Ki Khasi hyndai ki dei ki briew kiba im kiba san ha ka sneng ka kraw ryngkat ki khana tang, la ka long na ki khana tang na ki lum ki wah, na ki khlaw ki btap, kumjuh wat na ki mrad ki mreng. Ki don la ki jong ki jong ki khana tang ha kaba ki riew hyndai ki la pynwandur ïa kata ka khana shaphang ka jingsneng ban sneng ban kraw ïa ki pyrsa ki para, bad ka la long ruh kata ka phalang jingsneng ïa ngi ki longdien mandien mynta. Bad nga ngeit baroh na phi phi ïa tip bha shaphang kawei ka khana tang kaba la paw bha ha ka jaitbynriew jong ngi, kata ka dei ka ïew luri lura, kaba dei ka ïew jong ki laiphew mrad hyndai, ha kaba u Khla u la kylla long u nongpeit ïa kata ka ïew. Bad mynta ha kane ka jingïathuhkhana nga kwah ban ïathuh ba nga la lap ïa ka kyrteng jong kato ka ksew kaba wan die tungrymbai ha ïew luri lura. Bad kane ka ksew ka dei ruh na Ri Lum Jaiñtia, katkum ka kot ba nga pule nga la kyndit kynsan ba ka don ka jingthoh shaphang ka kyrteng jong kata ka ksew ha kata ka khana tang jong ka ïew luri lura. Tang ba shuwa ban ïathuh ïa kata ka kyrteng bad ïa ka khana jong kane ka ksew kaba wan die tungrymbai, to ngin ïa phai lyngkot da kaba pynkynmaw biang shaphang ka khana jong kane ka ïew luri lura, kaba don ruh ïa ki dak ki shin ha ki maw, ha kaba la ong ba ka dei kata ka ïew kaba la wan die da ki mrad. Te ka khana ngan pynkynmaw biang ka long kumne. Ha ki por hyndai kulong kumah la ong ba ka don kata ka ïew jong ki laiphew mrad laiphew mreng, bad ka kyrteng jong ka ka dei ka ïew luri lura. Bad la ong man ba long ïew long hat ki laiphew mrad laiphew mreng baroh ki ïa poi ban ïa phriang la ka die la ka thied, la ka khaïi ka pateng, la ki mar ki mata. Bad la ong u rangbah pynïaid ïa ka ïew u la long u Khla, ïa ba baroh naduh kiba rit haduh kiba khraw ki ïa tieng burom bad shynrang burom ïa u Khla kum u nongpynïaid ïew na baroh ki laiphew mrad. La ong ba ha kane ka ïew ki mrad ki mreng ki ïa wan die bad ki ïa rah la ki jong ki jong ki jait jingdie ba phylla ban wan die ha ïew. Ka dngiem ka ju die ïa u soh ot, ka shrieh pat ka ju die ïa ki soh ki pai, ki soh jew soh thiang. Kum ka sier ka skei ka die ïa ki soh mylleng bad kiwei pat ki mrad ki rah la ki jong ki jong ki jingdie. Ha kane ka ïew la ong ba tang u ksew pat u la sngewrem, namar ba u ïaid kyntiap basa khlem jingdie jingthied ei ei. Kumta u la pyrkhat ban wad kawei ka buit ban wad lad ban ïoh ei ei ha kaba phylla ban die hangta ha ïew. Ynda la bun la ki sngi ki ïa ba u ksew u la wad ïa ka lad kaba thymmai lane ban rah ïa ki jingdie ba phylla ha ïew, u la leit lap kyndit shiteng shang ka tungrymbai kaba la buhrieh ki briew kiba wan ha kaba leit ïew, namar ba khia eh ka jingkit ki la buh noh shiteng lynti. Kumta u la iew huiñ huiñ ïa kata ka shang bad u la jliah bad jlap bad jlap. Haba u sngew ba ka long kaba bang bad kaba shngiam u la rong bak sha ïew luri lura. Hangta u la shong halor uwei u maw uba shynna bha, bad u la khot u la wer ïa ki laiphew mrad baroh ban ïa wan thied ïa kata ka jingbam ba phylla kaba u la rah. Ki mrad ki mreng hangta ha ïew haba ki ïohsngew ki la ïatur para ma ki ban leit peit ïa ka jingdie jong u. Bad hangta ki da ïakylli ïa uta u ksew ba u don ïa ka jingdie aïu, bad u ksew u la jubab, ale ale seh ïa thied, ka dei ka tungrymbai phi kaba nga la wanrah. Kumta kita ki mrad ki mreng kiba don hangta, hato hato kaba kumno, ki la ïa ong, aw kaba da i tungsat. Kumta ki la ïa pyrta, me wan die ïa kum kane, ma me te u ban pynkhlem raiñ ïa ka ïew ka hat. Phet phet ki la ïa beh ïa u ksew. Kumta hangta hi ki la ïa ïuh, ki la ïa kyrdem ïa kata ka shang tungrymbai ha ban da leko hi pom hangta ha madan. Bad u ksew ruh haba u ïohi ïa kane um shym lah leh ei ei. Bad u la pyrshang ban ïa nia, hynrei ba bun eh kiwei pat ki mrad kiba la kheiñ beiñ ïa ka jingdie jong u, kumta u hap shu phet ïamrem. Hapdeng kat kata ka ïamai ïania ka huri hura ka kaw kaw daw daw, la wan sa u Khla ban kylli ban tip ïa ka daw. U ksew hangta u la mudui ïa ki, pynban u Khla u la kylli ïa kita kiwei pat ki mrad ka jingdie aïu, ynda ki la pyni ba ka dei ka tungrymbai. U Khla hangta u la ong, me wan die sang die ma ha ïew ha hat jong nga, da kum kaei pat kane, phet kloi ïoh nga sip. Kumta u ksew u la ïohi ba wat u rangbah ïew ruh u sngap ïa ki, bad u la phet ïamrem noh nangta na ïew bad u la leit noh sha ki briew. Haba u leit sha ki briew la ong ba u leit ban kyrpad ban shah ïa u ban sah lang ha ki jaka ha la ïing la sem, lane ban ai ïa u tang ka sem kaba rit ba un ïoh shong basa hangta. Kane ka long ka jingpynkynmaw lyngkot shaphang ka jingïaid ka khana ka ïew luri lura. Hynrei kaei kaba nga mut ban ïathuh ha kane ka por ka long shaphang ka kyrteng jong uta u ksew hadien ba u la phet noh na kata ka ïew die tungrymbai. Katkum ka khana kaba la thoh da ki longshuwa manshuwa, la sngewthuh ba uta u dei u ksew u bym dei satia u ksew shynrang, bad la ong ba ka dei ka ksew kynthei. Ha kawei na ki jingthoh kaba nga la pule nga lap ha kaba batai ruh shaphang ka Hima Jaintia, hangne nga la lap ïa ka kyrteng jong une u ksew uba la wan shim bynta ha kaba ïadie tungrymbai ha ka ïew luri lura, bad sngap ka khana ka ong kumne. La ong ba la don uwei u maw uba kyrteng u Maw Kynthei uba la tei kyrpang marwei ban pynsah kynmaw ïa kata ka dom. U don ha Bataw jong ka Elaka Rymbai, kaba hap hapoh Khliehriat Civil Subdivision, ka jngai kumba 60 kilometer na sor Jowai bad kumba 124 kilometer ei ei na ka nongbah Shillong, ka lynti Rymbai Bataw Borgat, kaba dei ban ïaid lyngba. Bad la ong ba une u Maw Kynthei u ïeng kum kata ka sakhi na bynta jong kata ka dom. Ka dom ka dei ka kyrteng jong kata ka ksew kaba don jingïadei bad ka khana tang shaphang ka ïew luri lura. Ka dom la ong ba ka wan die tungrymbai ka la shah ibeiñ bad shah kren beiñ ha kiwei pat ki para mrad, namar ba ka tungrymbai jong ka ka sma iwtung. Don na pdeng kine ki mrad kiba la klyrïuh ïa ka tungrymbai, ha kaba ka la leit ujor sha ki bor pynïaid ïew kum u Doloi Pator Shutia, hynrei ym don ba ïarap ïa ka. Da ka jingsat sia ka mynsiem, ka la leit pan jingïarap na u khun bynriew, ka da kular ban ïalam ha khmat ha khmat haba leit beh mrad, bad kin ai ruh ka kpong ïa ka. Bad ka da kular ruh ha u khun bynriew ban bud dien ïa ki dienjat jong ki mrad, namar ka la don ka jingsuk shibun eh ïa ka, namar ba kine ki mrad kiba bun ki la ïa ïuh ïa ka tungrymbai jong ka. Kumta tang da kaba shu sma, namar ba ki la ïuh teng ïa ka tungrymbai, ki la sngewthuh ïa ka dienjat jong ki mrad. La ong haduh mynta mynne ka sngi jong ka dom ban ïoh ïa ka kput kylliang ka dang ïeng rasong, namar ba ka ïoh bhah ïoh bynta lyngba ka beh kpong. Kata ynda la ki nongbeh mrad ki wan phai ki ju ïalympat ïa ka khlieh jong ki mrad ba ki ïoh ha une u Maw Kynthei, shuwa ba kin leit beh mrad ki ju pynleit niam shuwa ha une u Maw Kynthei. Kumta kane ka dei ka kyrteng jong kane ka ksew kaba leit die tungrymbai hangne ha ïew luri lura, ka kyrteng jong ka ka dei ka dom. Ïa kane ka khana phi lah ban shem na kawei ka kot kaba kyrteng ka Ri Jaintia, lane ki Parom Lehniam bad kiwei de, ha kaba la thoh da i Kong Minimon Laloo. Kane ka long ka jingwanrah shaphang ki khana tang ban pynshai shuh shuh nalor kito dang don sa ki kyrteng jong ka ksew, haduh ba nga ruh nga la kyndit ba nga la lap ïa kum kata, kaba ngam ju poi pyrkhat mynno mynno ban wad shaphang ka kyrteng jong ka. Hynrei kyndit ynda nga pule bniah shaphang ka jingïaid lynti jong ka Jaintia Hills lane ka jaitbynriew ka jong ngi kaba sah ha Ri Lum Jaintia, nga lap pynban ïa kane, kumta nga kwah ban ïathuh lang ïa phi ruh. Khublei shibun.